Ki don hangne ki dohkha kiba pher bha kiba lehse phim nym ïoh na kane ka sor. Ki kine te ithuh lem kong. Kine ki dei ki kharang kiba ka mut napoh Jaintia te ki dei ki la ong ki jingbam tynrai. Ka mut ngi leh hapoh shnong Thangbuli bad Umladkhur napoh West Jaintia, War Jaintia. Ki leh naduh ki mynshuwa. Lagi phew snem hi kein. Kine kiba heh 500. Kine kiba 200. U la dait lypa kumne ne? Hooid. Tung Rymbai Dawki. Dawki. Ka mut mynta ba la sdang lei sa ka aïom Tung Rymbai ka mut la biang bha. Kine ki jingbam ka mut ki nga wanrah napoh Jaintia kein. Kine ki shira Jaintia. La dei bha ne em ruh ban mane. Kumta hi. Kumta hi. To, ka mut ynda la lut kane phi dang wanrah, phi dang bun stock. Ngan wanrah lashai. Lashai phi dang wanrah biang sa kawei. Kumta ki paralok kiba kwah kharang, ba kwah Tung Rymbai Dawki, shira bad kiei kiei kiba wan nangta napoh West Jaintia Hills. Ui ni. Dohkha. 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 Ka doh syiar. Ni ka dei ba thad. Ba thad hi. Ruh don. La lang biang lypa. Best bha. Kwah wan hangne naduh ka 7 haduh 9 tarik mynta u bnai, hangne All Saints Hall. Dang bun em kong? Dang bun.